Ka sngi U Trai Satlai ka dei ka sngi kaba la khot ka sngi U Trai jong ka jingshah shitom, ha kaba U Jisu u rung sha Jerusalem, u rung ha ka burom kum u syiem, kum u nongjop. Jia aïu haba U Jisu u rung sha Jerusalem? Ki paidbah ki ïakynhoi, ki ïarisa, ki ong, "Hosana ïa u Khun jong u Dabid, Hosana." Ki ïasiang na ki satlai. Te balei kine ki paidbah ki ïasiang na ki satlai? Ki paidbah ki ïasiang na ki satlai namar ha ka riti ka dustur jong ki Jiw, jong ki Grik, ha ki por mynshuwa, ban siang na ki satlai haba wan u syiem lane wan mano mano ki briew heh ki briew haiñ, te ka mut ka jingjop lane ka burom. Te kumta U Jisu ruh u rung sha Jerusalem, ha kaba ki paidbah ki siang na ki satlai, ha kaba ki paidbah ki ïaroh, ki kynhoi, ki risa, "Hosana, Hosana ïa u syiem, u Khun jong u Dabid." Hynrei U Jisu u rung ban pdiang ïa ka jingshah shitom. U Jisu u rung ban pyni lade ba u dei u syiem uban jop ïa ka jingïap, uban jop ïa ka pyrthei. Ta ka daw U Jisu u rung ha ka burom sha Jerusalem. Balei ngi pyndonkam da ki satlai ha ka sngi U Trai Satlai? Namar ba kata ka dei kaba thoh hapoh saw tylli ki gospel hapoh ka Baibl. Ki saw tylli ki gospel kin kren ba U Jisu u rung sha Jerusalem, ha kaba ki paidbah ki siang, ki rah da ki satlai, ki kynhoi, ki risa. Ta ka daw ngi ruh ngi kynhoi, ngi risa, ngi rah da ki satlai ban ïaroh ïa U Jisu Khrist, u syiem jong ka jingjop. Te kynmaw ba ha kane ka sngi U Trai Satlai, ka dei ruh ka sngi kaba ngin rung sha ka taïew bakhuid, pynkhreh bha ïa la ka jong ka mynsiem ban shim bynta shitrhem bad ban ïoh bynta da ka jingkmen, da ka jingsuk, da ka jingaiei ha ka sngi U Trai Paskha, ha ka miet peitngor Paskha.